Ka United Democratic Party ka la pynpaw ka jingsngew skhem ba ka Voice of the People Party ka lah ban ym ïoh ïa kajuh ka jingshaniah ha ki paidbah, khamtam ha ka saiñ hima sima, kumba ka la sakhi ha ka election Lok Sabha 2024, ha ki election ki ban wan, kynthup ïa ka election shiteng samoi ka ban wan jong ka Shillong Parliamentary Seat. U General Secretary ka UDP u Bah Titus Chyne ha ka sngi nyngkong u la ong ba ka party ka la dep ban pynbna ïa u kyrtong jong ka bad ka la sdang ruh ban khring ïa ki nongkyrshan lyngba ki jingïalang kiba pher bapher ha ki district bad ki circle jong ka. Watla ïa ka por lane ka tarik jong ka election ym pat la pynbna. U la ong ruh ba ka jinglong jingman ha ka kam saiñ pyrthei kam ju long kaba neh bad ki lah ban kylla na kawei ka election sha kawei pat. Hadien ba ngi la ïoh ïa u official candidate ba ngi la declare na ka liang ka party. Hynrei kumba ka long mynta ngim pat tip ka election kan long lano. Hynrei kumba ngi sngewthuh, let's say kan kham shim por, don kiba ong ba haduh ban da dep kane ka SIR hi, kaba kan shim por haduh u bnai July, August. Te let's say ka election ka lah ban long haduh October, November. Te hynrei wat la katta ruh, shisien ba ngi la declare u candidate, mynta ngin ïaid sha kumba ngi la rai, ngin ïaid sha ki district committee ki jong ngi kum ka party, bad kumjuh ruh sha ki circle level, ba ngin nang lum nang lang ïa ki nongkyrshan, ïa ki briew ba nang pynsngewthuh na ka bynta ban ïarap ïa u candidate jong ngi ba un poi sha ka thong ka jingjop. Haba ngi phah hi election 24 mo. Bad mynta ka jingïaid party ne, ka campaign, ka i ka dang kano ka jingkylla ha ka response ki paidbah? Mynta te ka kylla ba. Phi la i ïa ki meeting kiba ngi la long mynta ar tylli. Bad kumjuh ruh kaba la long hapoh office, hapoh ngi declare ïa ka candidate, ka don shisha ka jingkylla. Te ngi sngewthuh shai kaba ngi ïaid ngi ïeng ngi sngap ïa ka sur jong paidbah, ïa ka long ba ka don ka acceptability ïa u candidate jong ngi. Okay. Hato ngi ïa kren ïa kata ka wave mo. Ïa ka VPP ma ka VPP party thymmai. Ma ki depend ïa ka wave ba ka ïa ka election. Te phi kan don ne similar wave kumba ïa ka Doctor Ricky ha kane ka kynti ruh? Ka politics ka kylla na kawei ka por sha kawei ka por. Phi i, wat ha ri India ruh, lane ha ka pyrthei ruh, ka politics ka don ka jingkylla na kawei ka snem sha kawei ka snem. Te ngam tharai hi ba kan don kajuh ka lyer, lane kata kajuh ka wave kumba long ha ki por ba la dep ha kane ka sien.